tang gi jingatu khana nration Phin Ïohi da ka Phlim ya ka Jingïatylli ki Khasi Jong India but Bangladesh but ya ka ni Phin sala ban Ïohi nadu ka khat pra Tarik urisau arhaja arpusau kani ka Phlim kandai ka Phlim Khasi ka bala penmi da ka chua production ka babaro nangi ngila bana ya ka jingla ban penmi ka Jong ka ya ka Phlim jingem but menta ka kenti ka Phlim ka ban sapen i pat ba ha ka khat pra Tarik urisau arhaja arpusau kadai ka bala ai kerteng Dhaka escape kani ka Phlim kadai ka bala ring dor haki babon benta kari Bangladesh kum ha kasnong nihar panji hajain tiapur nalor kiwei bat ka khana ka ba kani ka Phlim ka dan kadai halor ka jingla ban ai jingarap ki Khasi ki basa ha kategori ya wei pat upara jat penriu ubasa kot bat ban mat jing e ha kategori hadu bo unda yo ya ka lat ban wan pai biang shari India ban smutu shu halor ka jingmut Jong kani ka Phlim na kalyang uting shop kani ka Phlim uba pira dot dong bat kum juru ya ka samla sherlin khongwar kilala ban pen sngo ha ka jingwan ka Jong ki sha ka studio Jong Shillong Mail ngari pira dot dong uting shop kani ka Phlim Dhaka escape lana klem ushin rang kayin kaling krang wat ka duad haduli kan sarang ti ngadi sherlin khongwar bat ngakom I ba dan bentah kan ka music video Jong kan ka Phlim Dhaka escape hangni ha ka pertei ushin rang long ai klamangi ki kentei te nkong bong men namar kani ka Phlim Dhaka escape but producer Jong ni ka Phlim ngala jutai kam chwa ka Phlim jingem te lang ba jing khajong Ïohi te ngala ilai biang ini ka lat inga ban angani ka Phlim te apriang eta ka kabu ma yo ban ang biang ni ka Phlim kai ti yang apa di la khot ha kan ka music video de ba shoot di kan ka film ni nga kham pat ak film te ta kada te adin pade nga yo chance mo menta bangan yo ban ak e kan ka music video ha kan ka film haba bun parlong shi bun jing snow ba ngiklet lo jing sneng I mai I pa haba bun parlong shi bun jing snow ba ngiklet lo jing sneng I mai I pa kapor kadang biang watan leno la shaila teman Phin shong marwe te kai ke jing tiap jong phi ba ka kerteng Phlim ba ka story yo ka badan ka ban kata yo bat ba mongan pe jaga ni ka Phlim samnya thu lim kat ka jing thul coach phang ni ka Phlim Dhaka escape pulang wait ba ka Jingïatylli mo hapre ki Khasi bati nang ni dari India bar ki Khasi basa shatisha ri Bangladesh kan shortcut kalang ba kini ki Khasi banang te Bangladesh ki Arab yo ni we Khasi ba apoi ka jing hati ba Bangladesh bar kumta ka Phlim ka continue ba lamba jing Arab juki ya ban wan pai yang shanisha ri Khasi dari India kan ni yo chinte bro ba ya kama pila batai ba ya kan ni ka Phlim aring ha Bangladesh la matai ba kindo ki jaka bat ke ai bat ka ba Ïohi kecaka begini isti ka we na kishnong bangisa sang ka ni har punji te ka we ni kecaka ngakan bang ya isti sa jantiapur ngil apoi te ka jing sham jungi kalong stay ba kilong kini Khasi ban stay thaplom ka riwar ma no ki bon ki ba nong rap hi ma kumta ka jing kamai spa ejuki ka de lang ba ni ka rap ka den juki but ka shnong juki ro khamlong kalong sharing him ka riwar ta bangili pertelang te kalong saat dari balik per liur tengah terakhir kam shit hi mite ba ka film industry ro ka dai ka kamai pisa bha fa kumno ha ka dai Khasi jantia ka long yang ahi marwei ngani thu ba kani ka kadi kalat ka desha kalat kum ngar mata ngala ban yo jingkamai ngani ka Phlim Khasi lembaki experience mal adon laya Phlim ta bang apala ban ong bang ala ban basa ying basa sem lang ni na bar kani kadi tangka part time job janga ngibun sin yap dan ki kam ban kershan hi la dia kai ka sem ru la dangi dan kumtai tina kaleng janga pade ka kalong kum ba ngi ba phirahi ka de tang part time job mo de ban ong ban em jana ni tim em hira de ka de tang ka jing sautanat ka jongi hi ta hi hadu ka nu pat phila ban yo chin toy na kan ni industry manu ki bla kham yo bat bla ki yo shajram ne ka kin thop lang pcr ka jing ya jing toy te kalau kumni ba kaira partat ngi bangila bendan kalau ada nak ka stage ongom kerja ka stage bala amile public speaking ane ngila pan poi si public directly mah nang bagi film sang bagi ni video bala dan pa YouTube te kumta ka yarap hi try ngi hagwi si ba teng nginda kwa ban teng ban krej phang ki kam ki issue bari social issue phang ka snong ka thaw ni ki ro try lang bagi ni film bang kala yarap ni ban pen poi kata ka issue jungno ka jingdon jungi ne ka snong jungi ngila ban pen poi Shaka government ne shakiwi ki seng bakam hai mutai ke
Kum na ko liang jong pi batai ba pi dan mental ka music video hadu ka no pada ka yarap pi habi dei ba kanya kaya rap hima nama lakum komentar la jelai bah kini ki drugs sendai limba jing don jang kini ki film ki ban ki break ba khot ban music video ngiyo ate na tu mo khandiat wala dang ngiyo khandiat khan sajru kade ka jing mentoi ngi kala long ka kam hima ka tu hi kata hi te kum khandiat kan bu ip ni jing kali kum pila batai ba dak kini ka music video kai kum pila kram tan ba kani ka jing jelai jong drugs lu jora menta hoi te ngi ba mentai khnar ki boy ki ambak kam dan jam kum pi bidan kani ka kam menta lang kum pi yeng hala ka jong ka jat kai kata ka nakaliam pi kum ka noksa ku ban ai ba cheki wei ba kisam ning kong te nga ai khuble ya i producer ma but baro khai kinong shna film hi ki bla ai la ingi ki khun samla bangi la ban tre hakani ka kam te ling bag jing don jang ki director producer ngila ban tre hakani kam te wala dangim dan kam ru ngidang yo te handiat khan site nang ni mo tenga kerpa de ka government ru bakan itu no kan ingi bakan sosen elang mo kana lada ka government kala itu lang ingi te ka jing siru ngila yo ngam dadan kam than shu ban wa de ka government job mo handai watang nang ni ru ngala te ban em kala kata hi te saman batai ni pala noi kani ka film pani yani ka film ngin release no hane khat pratarek October arhajar pasap kapor kalong khat wisteng 8 baje ka 3 baje bat ngi baje janmet ha cinema ayu hapo biju cinema hall angte khandailan te ngamon ongkum ni yakani ka film pani ka sin ban kong mo film khasi bangin ya kani ka production la ngi ya ki jan nadu nakte na mo khan min road ngi ya ki chadu station biju cinema hall te kani kadi ha taksi balong kongsan ide Dr. Amperi Lingdo medi jongka is Shillong constituency te but kindon ki wei ki crew ki artist ru jongka ka film Dhaka escape ini ya lang kindon lang thrai ki rangba ru ki bala nak tuka Shillong mokhari but ki wei ru ban ya lang ban ngi te kumta ngashko ban ban bana chapi ki pai ba pai khamtam ni channel manta ada phir dan jingmot phila ban ya join lang ban ngi ban ya sungpha now hata kasngi kade kata ngin ya haka khat pratarik insrang jing ya jing na do khat wei steng men step kade kata ka wei that's going on ya thu ya phiru bagani ka film ya li shoot shadu station Bangladesh hari Khasi mo ngeli station ri Bangladesh don ki Shillong Khasi kumbo ngamane ru kade ka jing pini ka jing teli joki Khasi bati na Bangladesh berki Khasi hangni por India kade kata ka jing sukmen ka don kata bo nga international connection ken tena kaliang jonga nga kwa ban pentip phi ba ka nong san hima kan sapan mi ka we ka form hapo nadu ka khat sau tarik hapo ka kot khobor jangki kata ka form ka long ba fi pan panda ka kerteng ka jaka ba ka district jang phi te hapo ba phi wan page ya kan film Dhaka escape phila ban submit sendani kata ka form kan sadan ko ka box hang tu te phila ban submit te ka de ka lucky draw te ka result pade ngin sapan bana ha ba kasi ban penkut senan ka film te fila ban pe ya ka result jong ka tukalo ki draw hapo ka YouTube channel nong san hima bat ka prize ka long ki baning kong in ai 4000 te ka second prize ai lai 1000 third in ai 6000 but third in ai 1000 but fourth in ai 6000 te wan ban pe ka ni ka film but ai jing ka shan ru ne unjo te i kata ka form bat ong phi ngi ngin yo be na ka kot khobor nong san hima but film la ban xerox ta ka form phap thir kot khobor khap no itu banta bari jong ka form but one tap ya ta ka form hangni hapo biju cinema hall hapo bangi pini ni ka film Dhaka escape te ban yo rung pat po hall phap thit ka ticket mut phap wan pe ka film Dhaka escape na war kini ki sinduk ban tap ka form ki dan hapo jong ka hall te pina kam thit ka ticket ban yo rung hapo hall but ban tap ini ki form ban le ta ka lucky draw te la sha ba kanu teli ki form of in theater la sha ba ban tap so bha da ka ju ka kerteng tamba la no ban nim sha ban xerox fi ha ban thiet bet ha ka dor basanding kai ka kot khobor te fin sayo ai ka song pisa ka bish 4000 subha karshan lem ini ka film thamai ban mi jonga berting film Dhaka te nga kermen ba ngir nga tristom na du stam arjar ka khandai man shoot ni ka film te tang ka jing karpat bare da jonga subhai karshan lem nga bat khamta me ki film Khasi ba mi nang ni na ri Khasi jongi tena kaliang jonga ru kumba fila jukershan ki film jonga ki bala demi tengah panjing kershan biang sa sisien na banta kan film Dhaka escape ba Phinwan ban aji kershan ya kan film ka jingwan jong phi ka ai man sim ru yangi ki artist banginang la ban le kham ha shu haba bun parlong shi bun jing snow ba ngiklet lo jing sneng I mai I pa haba bun parlong shi bun jing snow ba ngiklet lo jing sneng I mai I pa Kapor kadang biang watan leno la shaila temen Phin shong marway
Na Shillong sya Kolkata, na Guwahati sya Dhaka. Na Shillong sya Kolkata, na Guwahati sya Dhaka. Phin yo shibun ki jing snowba, Phin gendu shibun ki rang terwa. Waju pindi kaya ngalas mo to iya kata. Kat bangadang indang samla. Ngalas mo to iya kata. Kat bangadang indang samla. Kon ba iet ngiju shat jing bam man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kili minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man ka por nyem ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia mat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melen ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kom bam jong phi bunsen ki long kmi bat ki khlong khana ki yo ya kini ka jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila ban yo na ki jing bam badi ha ki dukan ration kata ka mut ngi dan yu khau 45 ba byang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan ji pher la da de ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya